Kumshi bynta ban ai ka ketika mon ketika diang yaki board district ha kajing yakun ban tek lakam ya kajing sapriang kajing pang COVID-19 kam tama ka ba ajing sumar yaki bayo e kan kajing pang ka Kur War ka Mih Shakhmat ha ka bakal ai Sngewbha ka hall ha jayau lomba temon ban pennon kam kum ka corona care center ban ajing sumar kitu ki bayo e kajing pang COVID-19 ka Kur War ka Mih Shakhmat deiru hadian ba ka deputy commissioner ka kentu gi pat ba ban ai ban pennon kam yaki nu ki hall ki bam pennon kam bat ka Kur War ka badan ni jing sokya ka Mih Shakhmat ban ay ka ni ka hall hadian balasaki baki hospital kiladap di ginong pang COVID-19 ha ka khatwai trek bantau banai jemmang hajar arpoi ka deputy commissioner ka district East Khasi Hills ikong isa wanda lalu rengkat ka jingdon lang ki he ka tanat ka kot ka kya ki majistor kinong elam shnong ka jayau lomba temon kinong elam ka senjuk nong senchar shnong ka bri unyo trap kilalit jurep ka jaka ban bo iaka corona care center Nagaliang ka Kur War kala ay kublay ka Shillong ka bala ay ka jingit trailang nagabanta banbo ya kaniya ka Corona Care Center kabanong ka jigar ku yaki waypad ki para beriw ki badan kamya ka jing sumar. Siya ka basdang kum ka Kur War ngi ka appeal ka ba na IDC ilapan paulang ba ki social media baldo ginu ki badon ye kini ki unused marriage hall ban contribute lane ban ay jing tip sa IDC bakila ban penkelai ka kum ka ni ka temporary covid ward lani ka corona care center te kum ka kur ngilai perkhat kani ka hall hakipor ki basuk basan ki beriau ki yo ban penon kami ka te menta hadian ha ka por ka ba e ka bakim gani kani ka hall ka susa kum ni te kan don ka jing mento yul ding subu bat ngi Sngewbha ka kham kan long ka jing kerku ya kiwe pat ki para mensim ki bakordor lesian man ga district administration ka wa ikum kita ki jaka namang ui bagi hospital la khamnya mdon shu ki jing thia i ban priang ki beri bistom tel ri don kum kini ki jaka kamut la shu ban ai ki jing ram ka bakham kerpang ikum kita ki beri ka don kam hok ban yo ya ki jing ram te kum ka kur ngi Mih Shakhmat ngi pentip sa IDC bat kum ju rum banjong Shillong bat ngasngu ban panpau ki jing Sngewbha khublei ka Shillong ki jing Sngewbha ba Shillong kalong ka ba yar mensim ka jing perkhat ka jing ka yar ka jing mun ha ka kami ban trilang rengkat bangim kikur ban ai kani hol am ta ka jing penkre kani ka corona care center Hadian kani ka deputy commissioner rengkat bat ki he ka tanat ka kot ka kya kinong elam ka senjuk kinong senchar shnong ka bri unyo trap kinong elam shnong kilalit banjurep ya ka Laban Sports Club Indoor Stadium ha ka ba ka dorbar shnong Laban bat ka Laban Sports Club kila ai Sngewbha ban penun kam kum ka corona care center ban ai jing sumar gitu gi bapang na kani ka jingpang Hagani kejaka an bo ikibriu ki bistom ki beli itu bagi day ki bahap haka kategori A bat B. Haga bakin don ki nos ki ban kmi berarp sau kenta ya kejing long jing man jongki. Kador bar shnong bat Laban Sports Club ki la ai kani kejaka kalong kumshi benta ban long kejing yarap ki long yeng ki badok ki bam don ki jaka sa ki babiang bat bakin yo kejing sumar ke bapaka. Nagaliang ka deputy commissioner ikong isa wanda lalu ilapen pau kejing Sngewbha ya ka Kur War rengkat bat kador bar shnong jayau lomba temon kador bar shnong Laban bat ka Laban Sports Club kibala kloy ban ai ka jingit trailang bat ka tanat ka kot ka kya bat ki bor penya district hakum ka de kapor ban te lakam ya ka jing sapriang jong ka ni ka klam ba ha jing ekren jongi ngilai mer jumut lang ba dakoi ko men siam bangin ai ka ni ka jaka bangin tarwa sarkar kan long ka jing arap le mi ki pat ki long yeng li se kham tam ki long yeng ki baduk ki bom dan ka jaka ba ken sa ki yeng ki song ki jongki ba ki nyok ka ni ka jaka sa ka ba kini ok jing sumar ko ba bet ba biang te halol kata ko nong rim ni kong kusnong ilai rai ban ya ai kan ni ka hol kom ni ringkat bat ka jing munjur lang jong Laban Sports Club ko ba long kanong pet kanong sumar ke ni te bat PE hi menta ka sngi i maram DC lawan ban jurip ang ni ban pet ni ko ringkat ke jing don ni magistrate bat ki senjuk ki rang ba snong kani ke jing le jongi kalong kum ba ong i secretary jong ka senjuk yang ba kalong kong ke jing ai men siam ya ki dar baru bat kum ju ru ngi kum ka dar basong Laban ngi kerpat le mi ki dar baru le se bakini ai ka ti komon ka yang jongki lada kidong kinu center ki banyak ki long yang long sam ki beduk ban identify ban pet ya kat tu kat ni teli ki jaka haka Shillong bat haki we ki thai nong kendong ru haka East Khasi Hills district ban set up ye ki community corona care center ki bang ong ki CCCC ka jingmut jong ki ni ki cluster wise corona care center ka long bangin la ban accommodate bangin bu ye ki nong pang ki positive persons ki bayo yu ni uknyang jing pang COVID-19 ki padon kam some kind of medical care ngitip menta ba
ki hospital jongi kila dap smam ki ICU facilities kila long almost saturated but bon ki briu ki bawan hospital ki poi ha ki last stages ki bon ki brought dead kalong ka ngosi hadu kata-kata ban ni thu baka rukom jinglong jingman jong ni khriang jingpang ni don kam man le ka close monitoring ya ki patients what lada ki kim da don than kita ki symptoms ki bajuru te hakata ka nongrim ka sarkar ling baka health department kala set up ru ya kata ka home management system ha ka ba kat bala hingi ong ki breu isolate hayeng la jong la pidon ka chaka ka babiang but kita ki home management teams ki bakon thopi ki community nurses kin one door to door kin one pet yapi kin one theu yo SPO2 ya ka jing shit ka ne ka tai but kinu ki let's say ki complaints ki pidon kini ki facility pade ki dei ki step down facility ki ban yarap ban ngin ong no ban ease ban pensup ya ki hospital khendiat kenang bagi beliau ki bempat don kam ya hospitalization hinrei ki bedon kam some kind of care some kind of round the clock monitoring kam tam gitu let's say ki bedon ya ki jingshitom ki comorbidity ki bedang la ban sumar hang ni ki bagi ong ki kategori A but ki kategori B let's say kan poi ka poru ngim la ban tip hinrei ngi dei ban long ki bela pen kre hakaba ki patients what ki bedon kam oxygen ru ngin la ban pen biang hakum kini ki center tika jingmut ka long ba keleng saudong ka sor ngin pet ya ki cluster wise centers kum kini ki ban la ban cater ki ban la ban pen bit pen biang ban pet ya ki jingdon kam jong kat tu kat ni teli ki Shillong hakata ka locality tingi sngo ban pen paw ka jing sngo jongi ya ka Laban sports club ban ya ka dorbar Shillong Laban namar kani ka de ka center ka bangi yo ban wan pet minta ka sngi nang min shwa kani ngila yo ban wan jurib hang tei hapo jayau laidom lomba timon hakaba ka hall ka badai jong ka kur war na yoring heb ya ka turu ka de ka jaka ka ibiang bah tingi sngo ban ai khublei ya kini kinong senchar Shillong ba de ki try jaka ki bakloi ban ai ka ti ka mon ka diang jong ki ya ka health department ba ya ka district administration hakum kini ki por ya ki modalities kumno ban run ya ka ni ka center ki manpower arrangements ki healthcare staff but ki wei ki jing don kam hakum kini ki center ka committee ka bala seng ka government kan sa shong bah ba kini ki rang ba ba ngin sia work out kat ka bala ru ngi kerpat ya ki Shillong ba kinu ki jing yarap le se bakin la ban ai na ka liang jong ki khnang ba kan long ka nuksa ya ki wei pat bat ngin la ban ya trailang da ka jingmut ban pin te la kam shisen don ya ka jing sapriang jong ni khnyang jing pang ban ai ka jing suman ya ki breu jong ni ki ba dei ban mat ya ka ni ka jing pang kong sim kum no ba macam senam baru ki bor district baru ki bor Shillong sarkar so bakin wan ki beri ba nabar kelapon kre lupa Nri minta tak haji benda sapriang dulu pang dulu ke bor Shillong ke sarkar dulu kisah sedang mencoret dan ni mana thi naduk pasang hi ngila ki guidelines kila long very clear ngila kham tip kham ba ya ka rukom long jong ni khnyang jingpang ni ong bakinu ki brio ki bawan nabar ki returnees ki entrance wat ki brio haba ki ya sharum shaneng ru ki don kam ban adopt ki don kam ban bot thik ki ni ki mask wearing protocols but ki wei tang kita hi ban la ban te la kam shi sendon in ong no ya ka jing sapriang jong uni khnyang jingpang kam dei ka basuk ban bo ya ki all year round community quarantine facilities ki Shillong mention snem kila le kamba hakaba kila yarap ban pinbiang ki facilities hinrei kamdei ka basuk ban requisition ni ki school baro snem shanu ki khna kin lit school ki wei pat ki jakaru ki don ni ki jing don kam badru ki brio ki la kham smutho ba lada isolate ba hayeng ladam don kinu ki symptoms kan long ka babet ka babiang ya kata kala don ba ka jing smutho hinrei kani ka second wave ngin ong no ngilai I keleng satlak kari ka jong niru kumno baka siwan kensan kumno baka strain kala khamlong ka ba dangerous hadu kata tingi mo ong ba baro sikata ki Shillong ki yothia la ni ka health department ni ka district administration ngi shuya shong klikti kidang don ki awareness kila don bon ki preparation minta pade haka jing smutho jongi namar bang yoi kum shawai ngidang don kani ka precious time ngin ong ka por haka bang ngidang la ban le khnang bangin avoid ya ka to ka search ya ka situation kum bang yoi shawai but na lor kini ki center ni ai man sim ru don ki Shillong kila ya kwa pan sedang biang ya ki community quarantine center kido kindai thick bed ya ki returnees ya ki asymptomatic persons ki khna samla ki bawan phaina bar ki bam kwa ban ya khle lang but ki bahiyeng basem le se ki don mai pa hayeng kim kwa ban ya khle lang hang tu ka tu ka ba biang na dong shadong but
ni yaro ya ki to ki Shnong bat ya ki to ki centers bat ya ki groups ki baper ki bala ban penbiang kum kini ki facilities kani ka community corona care center kande ka most specialized facility ka bangi ong ka banang ni ngin la ban le ki quick referrals to hospital la dai badon kam bat ha ka ju ka por lada ki don ki discharges na ki hospital ki bam don kam shu ban the hospital hinrei ban ease no la ni ban ai jaka no ki ba kham don kam ngila ban refer no shakum kini ki center namar kin don ya ka full time staff. Okey, dah. Negong Mih Shakhmat ai khublai ya ka Laban Sports Club bakala ai ngan kala ban play kan ka community corona care center banyarap ini ki brio ki bapang ya ki uniu bayo ini coronavirus. Te ya nakaliang ka safety ya ki brio ki basa hane in around jong ka area bro ko we. Tharai namar kani ka jaka I kalong eri kalong well ventilated bha te kanum don kanu ka chance bandon ka jing safiang ni virus shaki brio ki bayang nang ni namar ngin gidon ki area ngin hapsil no ini ki area bakin ya ki brio ki bapang banwan hakani ka area bakin one by isolate iki namar hakani ka jaka ngin bu yeki category 1A but category B but kin don ki nurses ru ki ban monitor yeki lada don kanu ka problem komod ki doctors ru ki laban one pek yeki te ka monitoring kan long 24/7 kat ki badan kam te accordingly lada don kanu ka lada ki deteriorate lada ki shift nak category B syak category C dan D komod ngin immediately ngin lada don ka will ti jong ki jentia komod ngin shift iki syaki wei paki hospital badon ka facility ban sumareki.